Te mynta de ngan pyni ïa uwei i jait dawai. Ar tylli ki jait ne nga bat ha ki kti. Nga dang khreh ban mih na ïing ban leit sumar briew mynta. Ka la kham rang ka bneng. Mynta la ai lad ïa ngi ban leit bylla noh. Te ka kamram jong ngi kum ki nongsumar hi. Ngim banse ban leit ha kano kano ka por ha kaba ki nongshitom ki donkam. Te mynta ngan leit ai dawai ïa uwei u briew uba don ka jingshitom, u dei u dkhar Nepali, u don jyrhoh. Te kine ki dei ki dawai jyrhoh. Une u sla uba long lai sla kumto, ki kynja sla. Ïa une u sla u soh jong une ngi ïa bam jhur, u bang bha jhur. Te kin tip tu jyrhoh bym ïadei dawai shano shano ruh, te bym ïadei dawai shuh. Lada ïadei da une te la ïadei, lada ym ïadei la kut, te jyrhoh ngim lah ban sumar shuh, te kiba shong jingdap shadem sa hiaw kumto. Te plus nangta da une uwei jait ithuh, ithuh ngam tip. Te peit nga pyni bha. U long kumto, te phin ot lang ïa une, une shoh pynlwit sa milai ïa kata ka dawai jyrhoh. Te kumta kato ka jyrhoh ka jong phi ka la slem slem bha. Lada lah ban pynkoit da une u jait phlang, jait kembat. Te ngi don jingkyrmen ïa uta uba jyrhoh, lada ngim lah shuh da kine te ka mut ba ngam lah shuh ban pynïadei dawai. Te kumta lada phi ïa ithuh mano mano na pdeng jong phi, phi lah ban pyndonkam. Nga peit ïa kine ruh ki jait dawai ym pat ju don kiba pyni hapoh ka YouTube channel lane ki mat tip, ki tip kim tip ïa kata te ngam tip. Te na ka liang jong nga hi u jyrhoh te nga dung lang da une plus ba une. Tang don sa kiwei ar tylli ki jait kiba ngam kam don ha kane ka jaka. Kim don hangne hapoh law ïing jong nga hi. Te ka shem jingeh ïa nga ban pyni. Nangta bad ki dawai kiba nga la shet, nga la kit ha kane ka met, kane ka pla to, nga kit ki dawai jyrhoh suda ban leit ai ïa uta u nongshitom, uta u dei u dkhar Nepali. Te tang kumta ha kane ka por. Khublei shibun.